arteli gidau kiwa kibangi de banangu yo blay nagaliang jonga South Postman nala tre kumu pastor bat San Postman mangalarung purah ke kam jong blay nyen yoro yutra asin yoro yutra amen ngai kuble ya kabalang ni hapo mofut along kabalang kaba yajstet kata-kata dan ke balang jandap sis pasnem kimpat kot watang san thoye mre hangi kabalang ni mofut keroy skadia kan sedap santo snem hati kendiat snem banwan ini angu blay ya kajing roy rekam johane ban ai kublay ya kabalang muput hani nagata bentar ban ai kublay ya ke distrik Delom jantia jingseng samla kabala pengkre ya kan ke program ke bagerpang ban ya kren ya ka jingrwai semensin kabala khodeka ka music seminar ka seminar ka long ka benta ka bengidan kam ban ya kli ban ya jubab kano ka bengidan kam ban yo jinsha kata ka dei ka jimut jong ka seminar ngai kuble ka balang mupot ke larwai kene ke jirwai chispa khandai bhunreu kene ke jirwai la sim ya ka na ka wei ka kitab jingrwai jong ka balang ke jong blei na Amerika ka bahek kat ne kadon ne kti jonga bat yang ni jingrwai la penkela la translate dai ba joy la da pipule gene ke jingrwai jong i ke bai la penkela che gene ke gentin bat ke pelong na ban kli balai ba joy i kwa ban bu gele jirwai ha gani ko jirwai semensin namar ba yai lenti ha gani ke jingem ublay bala dorong kalam badi si bon gidi sem dui kom la tho ni jirwai la sem ba ublay la da la keri ba ublay badan bor ula semari kata kadai ke jing angno jong i ban penkelai gini jirwai ban bo ikah gini ke jirwai semensin terang gerkui pi ke balang hanne mopot kelai gini jirwai ke berkodor sikadaya kementangan poi bek sekapang jong gini ka jing penbek ya gini ka sabtim ke baar kabengin yo kren ka dor jong ke jirwai hadin katokan ni bangalabdep ban pengkra ya kini ki phang pedang berarti kato bamne balabdep pule dei pastor WD sitting bat ke bamtaru hadin bangalabdep pengkra kini ki artli ka poi ka program hagati jonga ban rapat hagan ga sla ke besan ya ki weipat katkum ketu ke jimbo hantu ke kesong ha kapor mentang impek kanu ke simpor kani ke benta ke bala pendek bala dijia ba kapor ke latam maring ailat ya pi bam ya kili jingkeli kapor ke batam nang tala dan nim yo por suban pule kani ka page ke besan saneng sedin ke sapule beni ahimapi bala dadang kanu ke ba kikwa ban keli na katu kapit ke bahadin sathot daga masjid senga daga WhatsApp senga ban keli la dadang kanu ke bapin yo jisai pengin kampelut ke kapor ya kene ke benta ke bala penbek hi dengan yo ben kren ha kene ke jinseng benta tong ni pule kene ke jin tho kum bala tho hani bat tengan at hakapor kabang krenru ya kiba ngasngau dan kam
kador jong ka jingrwai shemensin aingu yu blei ban la yo ban ya kren ya kena ka phang ka ba kraw hadu kata lamda don kum kini ki seminar lesi ngin chulong domsa klem tip klem snow thu ya ka dor jong ka jingrwai tang na ka kentin dor kador kalong ka bakia shibon lada pilek sayo sahab nangkong pintik ya no ka mar ka mata don kam bantip ya ka dor jongka bang lek pule puthi keleng ka pertheru don kam bantip ya ka dor jongka ka pule puthi mentang ya persang bantip ya ka dor jong ka jingrwai ublei na do ula thao yo breu ula ai bat ka jingrwai na ki breu ki bahir pateng nak per eden ublei ula ai ka jing start ban thao ya ki jingtem jingput ke balong ke benta jong ka jingrwai ki jingtem ke jingput ki long ka dor jong ka jingrwai namar lada kamdon ke jingrwai anam don jingtem jingput ki jingtem ke banang kong ki day kabina bat ka besi bat ka besi ya kata nilpule ne tin jong blai naga kitab Genesis lenong ka basaw kat khat ka ar phuwei balachna bat thau da ujubal ukhon baar jong ka ada Genesis saw lenong dekat baar pho kajirwai kalong ka bakla shisha laju ong balakayo briu bati jirwai pingenem balakayo briu bati jirwai ukhulung tang sukha ulayang kajiyam kade ke benta jong kajirwai namar ha kajiyam kadon kajingkulut kasur jongka kata kade kawai lagi benta kade de ben bu jingkema hato kajiyam kade ne em kajirwai kata kade gadak jingkili hato kajing yam kaden en gadak jong kajirwai bang snow tu ya ka dor jong kajirwai don kam ban ngam jeliu namar ka par jongka ka jeliu bom la theu ka sahib jongka ka bom la yoi ka bor perkhat briu bom la bang snow tu perkhat tang lagi nyau teli ki not do re mi fa sol la ti do am don bala ban nyau ye ki wai ba mi na ki ne gi lot hak leng ke perthai na do ki spa snem ke banang kong hadu menta kata kala de ka wena ka dor jong ka jirwai ka dor bom la yato lada ni pek na ki dictionary baper kum ka dictionary the Oxford Companion of Music 10th edition edited by John Owen Ward na ki dictionary nginang ban mudur ya ka dor jong ki jirwai baka kraw bomla ban batai kato kan ni mat na kwa ban kedeu ya ka dor jong ki jirwai ka banang kong baka de bala ai do blai ka dor jong ki jirwai baka de ka bala ai do blai ka jirwai baro ha ka perthai balachna ne thau da ki breu ki long ki bau blai ula ai ka kitab ujo kalau nong ka balai pusan ka dekat ka bashipro ka ong kum ni henry on don ba ong
hang no uble jonga uba ai ya ki jingrwai menme ya gerukom ai ki jingrwai ha ki breu kadon la ka jon ki jing ai ki rukom ai tang uba yo nisna ya ka ka jingrwai ubala ban batai ya kata haga snem haga wega por haga sauter Julai si jarnda spa nyobusan ngala lek rengkat bai pastor biar sokia haga snong kongla ila kren haga taka bet da ka basirhem ha chapang kari bapernai balakre dautrai hantahi ka wan gasol jingwai batik din jongka ke bangalatho ri pernai ri jingkman haka lai peltere jong ubnai Julai jong snem araja karnyo por RPMAA ngalai kendo yai ba shot mindo iong yenga ikli yenga iong yenga snobha ban penyo ya ka tim song yut sonde arajar karnyo nalakali ka ay ka tim iong nilong kisaki utray ayo yuglay haka taga juk kasi haka por sao chitang jami blay ay ka taga jirway lada piyo ya ka taga jirway arpaw kamiyo ka taga jirway nilong kisaki utray ya ka ba ngalayo ka taga jirway naga ba puli naga tin ka tong blay kabenta ka ba kaba penpau ya keding job halo ginang sun kador jong gajing ruai kaba penpau ya keding job halo ginang sun Moses baki khol Israel keleer ruai bakela job ya ginang sun ke kitab Exodus kalau nang kaba khatsan gad khot kaba nangkong kaba angguni onda gumtau Moses baki khol Israel kelayer wai ya kini jirwai hau try bat kilat ya kren da ka baong ngan wai hau try na baula job da ka burom bakrau yau kulai ba nongsong kulai mula bread shaduriau kalong ba don kam ban yele juryu nongsun nang bandong kin nong job Moses pula kau ye ke jingrwai bat kelar wai ke to por namar ki job yau nongsun bala hirtma jauh yau Moses bat ke kenhon bala yalam do Moses kila sa job da ka bor ke jong blai na pernap ye ki hadur yau baro kila jab kalong ke badan kam ban ya lejur yau nongsun nang ban long nong job hadu menta mga mapi marway kinong sung lu donbek hasnda dini barbor mring deban yele batu bangin long kinong job kajirwa ke basan spa nyo phundri ke khoros ka ong kumni nan long nong job ya ka bor blengan job yaw nong sun o yele jor law nong sun o yele jor nan yele ban long nong job tong ruwai chi sin ne khoros nan long nong job da ka bor blengan job la o nong sun o la jor nan yale ban long nong job yale ban long nong job ham tam phi samla ke ki kamram ke bapide ban yele ban job watsa janda lele yo soitan ya ki dim pensai paro yele ban job kum ki samla pendan buram yau blai kemat ka balai kador jong gajur wai kalong kum ko umpali kador jong gajur wai kalong kum pali ka paliu ka ba im ka yaimi klem kutsu bat om don balabang khang ya ka namar kalong kabalatmu dau blehi
naga jingrwai David haga sam lai pulai kat khot ka balai ka bong kum ne tor wai how try daga jingrwai ka batmai to tem bha daga jing sawa bajam nisno thu ba ka jingrwai ka don kam ye ga jitem ta badon kam bandon daga jing sno thu ye ga bor jitem jude bantem palat ya ka kentin jingrwai habar wai ai ga jingrwai kan long halor ki jintem gendon hapo nde ka jintem hadrong ka jingrwai hapo na terapi okem ni ta berbor ginong tem ginong ruai namar dala sneu sirhem dala sneu songsit kwa bentem jam hot ka tin bleg ong sawa jam tem da ka jing sawa jam nrei ai ga jing sawa jam kan long ka da ka limit ka babiang baki tin ginong halor bat ka jing tem kan long kamapo kandiat why da ka jing why batmai u David habau ong ka jing why ka batmai kamut bat ka longro kum paliu bam jurngat de na kata ka daw na ay ga ka benta ka balai ka long kum paliu na marba kam jurngat bat kan nomrengat sulano kadang sa ka perthai iba joy beni khot i ong kat bagam sim jong Kristan kan nangya saprang batlau nong penin kijing ruai batmai kin nang mi kijing thau ye kijing ruai thamai kin nang mi kijing thau ye kijing ruai thamai ru kin nam kut kani kijing kren ba joy kalong kum kijing thulapa kum ba laong ka tin jong blai tur wai kijing ruai batmai lada kinong thau juruai kim yo juruai man kapor kim sa tang kijing ruai barin ndai ni ango yo blai ba kumba ong gan ke kentin kalong kum ko poliu bam jurngat kayaimi ki juruai tmai na ki breu ki jong blai isaya ru ong safu arun nong ka khot ko sipo tur wai ya ki juruai batmai ngidam kam ban ruai ke jiruai thamai hagane ga pateng dungi menta nyen kam yo isu ye jiruai thamai hagane sai gospel henry la pipule tu jing sai gospel haki spasnem baka balanga sedang ki khat kendai spa ar tertel ke jiruai thamai man ke por gemi hagane sai gospel menta pat judang su babu jiruai batmai hagen sai gospel kala bandon gano kala bandon ke ke ba tulong balle kunta bre por muswa kimi jiruai tmai man kapor kabenta ka basau kador dong ka jiruai kalong kum ka jingwai yau blei kajing in kador jong ke ruai ka long kum ka jing duai yau blai ka jing in kador jong ke ruai ke rengkat bat ka jing duai ong ka sam jong David safu ar kat khat ka pra pen ban utrai un hukum yala ka jing le isnei man sngi bat menni ka jing ruai jong kan long bat nga kata ka jingduai jong u kan long bat nga kata ka jingduai ya ublei ka jing jonga ka jingduai ka long kum ka jingduai hi ha ka jing ka mat ka basan ka dor dong ka jingduai ka long kum ka jikari ka bas kemtam ha ka jing kador jong jiruai kalong kum ka jikari ka bas kentam ha ka jim kibriu ke bala shem ya ka jikari ka bas kentam ban lat na kino gi bor ba penjot kalong ka buram ka ba litam kini ki tin di bakia kibriu ke bala shem ya ka jikari ka bas kentam ban lat na kino gi bor ba penjot
ka long ka buram ka bahakli tam ka sam jong de bir a lai pu ar ka khat ka nyo ka ong me long ka chaka ri jonga na ka jinjar men ker saudong yana daki jingrwai ka jing pelat me long ka chaka ri jonga na ka jinjar men ker saudong yana daki jingrwai ka jing pelat kaneru kalong ko weni ki jingrwai ka bakoro shibona ka bau norway shemen sim ha ki jingrwai ka sauspa san po al ka khoros ka ong ula pelat utrayana dengan men sim jonga ula pelai loy ula pelat utrayana jendom kala herno ula pelat denga tong nirwai gane sisim ngoba ban yang lang de yang to ban kamen to kata ke yang nirwai asim ni keros mo ula pelat utrayana open dan mensin jonga open lalu ula pelat utrayana jindom kalah hena ula pelat yana ula pelat utrayana song kani kalong ka jingrwai ka bakodo sibona ba haba nila long ki breu ki bala lailo war na ki bor ki baker sodang ka jingem ga jongi ni don kaman wai ya ka jing pelat ka jongu ka mat ka banriu ka dor jong ka jingrwai ka long kum ka an jong ublehi kador jong jingrwai ka long kom ka an jong blehi ki breu ki ba ik bat kongo ya ka an utrai ki ba kot jingmot ban nam pen khen ya ka an utrai ki ba la shania bat ple jingmot bha ha ka an utrai ki pelong ya ka donut ban ong ki an jome ki la long ka jingrwai jonga haka ying lejing lej jonga kasan cepat ka kendai san posau ki jingrwai ki an jome ki long ka jingrwai jonga haka ying lejing lej jonga namudur bat ngaposan balai debit Ukraine gini genten ban penpau ban ong ki an jome ki long ka jingrwai jonga ha ka ying le jonga usngau tu bani baro ha ka ne pertai ni long ki pilgrim gede ki nong le jing le bat baro mangi badan ha ka ne ka jing seng menta ni long ki pilgrim ba le jing le kat badang ring mensin yo ban ya lenti ha ka ne ka jing em anda bala kot ka por ban ring mensin kata ka de ka por ka bala kot jong ka jing em ka jingrwai ka long ka an jong me ha ka jing em jonga ong debit ka mat ka banyo ka dor ka jingrwai ka yarkat bat ki jingkhot ki bala sispa ka dor jong ka jingrwai ka yarkat bat ki jingkhot ki bala sispa ka hima ublei ka basisha de ka lenti ka jingkhot ki bat tingit ki namlaban yat haka hanre ki babe ki nambakla haka bat tang ki bala sispa jong trai kin yat haka kalenti ka jingkhot ki bat tingit ki namlaban yat haka hanre ki babe kin nambakla haka batang ke bala sispa kin ya hakau isaya
hagalen nong ka san pulai ka khot ka chipro kren ya kan te ke bela sis pa utrai kin wan pai kin wan lamba ka jingrwai che sayon ka jing kemen bom jo kodru kan long halor ki khli jongki kin yo ka jing so bha bat ka jing kemen ka jing snau siru bat ka jing o kin phat no hagan ga khot ka don ga jing thu ya ka don ga jing thu jongka bakela kebela sis pa utrai kin wan che sayon bat ka jing ruai perkat ada kam don ga jing ruai min wan che sayon ga de ka jaka bakentang ga jong trai perkat ada don jing ruai min wan che sayon jar ndre bang wan che sayon rengkat lem bat ka jing ruai hanta ka jing men bom jukuru kan long halor ki khli jongki kin yo ga jing so bha bat ka jing men ka jing snau si ru bat ka jing ot kin phat no ka bor ga jing ruai hagi por snau si hagi por shitam tang chuwai ga jing ruai shem fin kiba don ga dor haka kan pen kemen ya ga don ut snau si akan mau sawar setang riwar jongi hakapor bayam breu baro setio nierwai temata telah kamdu nam desu kumswa kan tah kapor ngedang kena haki ying dia breu baro setio ki para bnget ki le rwai gitu yi kadau kolong baka jirwai ka be ye ke jing singofi bat ka pen phet no ye ke to jing ot jong ka met ka jong kibreu kamat ka bapra ka dor dong ka jirwai ka bom juyap lani ka bayai imsa hadu kata ka dor ka jirwai ka bom juyap lani ka bayai imsa ka jirwai ba ai uble ha kibreu jong u lau thao la unong thao jong ka ulak khlan no henre ka jirwai lanang yai pendangkam silan ter gisni gisnem haka balang bakat badang sa kirta hadu bau trai jisu unwan kata ke jing kodor kador jong ke jing ruai kinong thau jong ka kita ba thau jing ruai na do ke spa snem ke bandang kong menta dek spa san thau snem lan al spa snem kila khlan no kumbo ang manore melak cu lak hendau kemet kat bagi jirwai kat bagi sina kayai insa kam juyap lanang yai pendon kam ya ka sinter kisni kat baka balang kadang sa hadu kata kador jong ka jirwai kadon gaji keren mensuan ki long kpa gen madon gen nong thau jirwai ki bala kelon no ki bala hap no namar kumlai kren menem step dan ki nong ruai lada kim sumar ki hap ki kelon no te la don ke ji kren ki long pa man swa ki ong in la kum do uni nong thau ke ni ki ruai ula hap no ula bakla ke ni alinti ngin la kum no ke ji ruai ju i ke babang taglong kpa kile som jeng kile sitam jebut dan lek kumno namar man kisnem ki jupen thmai kene kot jirwai te ka bomut lada ki rai ga jing rai lada habau nong thau la lek kum ta ka jing ruai ru de ban tep no te ka bomut kitu jirwai babang hini basna ki bala hap ki bala kulon kim don su henre na weni gri temen nang ne nari jantia jongi ukpa ka thimot Wai tang de ke example hagite gilong pa manswa yong gumne wong sangi lada la ken usping mo kiu lada la ken ke sping wat te yakawat nim jubret mo la ken to sping te mo utu ko man da kur utu kliang du tu ding nong untuk nak lang kubu buku, ti aji mutken kajirwai kalong kumu mokiu bala perang bah
kat bakading kan saput kat tu kan esnem ndai ban bread yo tu mo kiu ndai penkelana ya kading dak kata gading kren ritmen pangatimot laong kila pendek bet ki jirwah ni sibon balasna ki beriu ki bala kelon ke jingem ai ngoi uble ba ke jirwai ke yaim bat kam juyap lanu ru kabenta ke bakhandai kador jong ke jirwai bahabneng satang ki jirwai ya ro junom la junam kata kador ke jirwai bahabneng satang ki jirwai ya ro junom ublei la pen ipau hau yonis hake kitab jing pen pau lenong ke khatsau dekat ke balai ke baong pemni bat kila ya ruai kum ke jirwai batmai hakmat kata ke khat bat hakmat kita ke jing thau ba im bat kita kita men basan bat no la ban nangken ya kata ke jing ruai Nretang kita kisis pak sapo usau hajar kita ken ya ke belasis pak no naga kendau kata ke kodor ke jirwai kador ke jong ke jirwai kata ndalah beneng nam yo snau su ke jingelap nam yo snau su ke jing tuai henrei ke jirwai kim yai sa junam le junam namar hanta ke jirwai bom jukut kan yai don nyemla bantong ban nyemla ban keli gitu jirwai sem sim ni kindam en habneng ya kata namla ban keli namar chom yetu tangba ke jirwai junam habneng kan nam kutsu lano kumba ke jirwai kan long ke bakrau hadu kata kum taru kador jongka on namlaban nyautang namar baki bon palat kajirwai kadon laki jong ki rong ki rup jongka la deban ong katna ka bakal kajim kadon kajirwai jong kajirwai ru hangta kadon kitei haneng ki balajer kendek ki benta tang ki phngit jong ga jing tip barit ban yo jor bat ki dor ki ba ga jirwai ka don ha ki wei pat ki benta jong ka jing kren ya ga dor yo ga jirwai hanga ngasnyo ini banga kren pedeng jong pilong tangi phngit i barit ba pitip ya ga dor ga jirwai henrele ga kren sa ki wei de don sibun ki benta jong ki dor jong ke jirwai hadu kata ke don ke jingkhraw ha ke jirwai ke long ke ceka ke bau bleu singop ha ba ke yat ni sawa hau briu ha ba ke yat ni sawa hau briu ke ta bat ke penpai yu briu sya ke jingkla ke bemut basisa kata ka diga wene ki dor jong ke jirwai kadon kador haka namaru bleu pen pau ya ka bor leng baju ka ban pen pai ya ge mesin ki bakodor ka jirwai ka dor ka hadu kata ka krau ngalalap nan pen kenmau pi arteli ki jingetu ya ka dor ke jirwai bat ya ka jing trekam jong ke jirwai hari ini seng asli ke balalong hama halajen hari ini senem ke baladep hari mit sing sejan la don way nong ruai uberwai ya ke jirwai ke balasna dau bil kacar di perabangnya jumina Amerika ke paong ukta ya na utau samla ruai kata ke jirwai bat pitip tangap pedeng kata ke jingrwai kak tak sisa ndi bakap kelang bomut tang ke jingrwai nang te na jan jingkhang ke briu nadu bakasong kala jam tang surwai tang nong ruai kate ka briu kala yang na basong kamla suban song om som la khat kala ke bomut de ka yen jot nang tai ka wan seni sikmat
watang hapulpit ru kampoi bha hajan pulpit kala dem bagi sakri jong trai kini abang tuai ka kata gebor ke jingrwai ukta yang di isyong yo blay ya kata ga dor jong jingrwai kata ga kra di bala ruai chan do ko man sim da ga jing khot ka donot bat ka jingim kata yang muslim di bakodor ha bakiosnyo kajingruai langru kata ya gibreu ngan tu ipi segawai ke dia wei naki rangba sagatan ka hapo circle marung keneng ha to ko dang tanggawai ke circle nadu marung keneng puriang syadu teli mentagala don lain south circle te ladong wei rangba balai ngetip ya kita maranga keli yo hagapor bolong ramba balang haung bang haga bayi songkai men me rong ba pi kan mau kumnu pi wan chaka jingkala ka bomot ke ga bor ka bakta ya pi ba pin kala ka bomot ong tau ramba kumni kabangan sa jingkan mawong haga wei ga por ki wan pelong jing seng yalap kebana ka balang le jong blay haga daga snong jongi ndai ha kli umbang ande madan umbang de hagwai pat snong wong habang snap ya ka mat kene ka mai ro long ka jingker khu blay habang snap na ka mat wong kasawa kata ka jirwai ka baong pop kan nom yo rung hanta pop kan nom yo rung hanta lada pop ka sudang sap haga por ba pipin yak lei pim yo rung hanta kata ka jingrwai ka lakta pelat yau tau rangba na kata ka jingrwai ndai ka jilap yong na ka jingrwai semen sim ka balakta jur ye bat ya gene jingrwai semen sim ka don ha kata ka bang ong ye pi kata ka select him ka kod jingrwai jing prabang Amerika kata ka wai ni jingrwai ka balas nada Pastor B.E. Warren ila chnai gene jirwai ha ka kitab jing penpau arthwe gele nong ga khar ba arthunyo keto bangila puli menne nakane ga khar jirwai uni sakri jong trai bolong nong sedang ga balang ga jong blai uthau ya gene jirwai tang da gene ga jirwai ka ba kelek keleng sibon ki breu ke kala ka bomon tu taurang bawong anang aduryap ya kata jirwai kanek sah donu junga man kesni kapelong ngaban kili lada ka pop kan sudang sap ha ka porba pin yap lei pin yorung habnen lei pin yorung hanta na kata jirwai wong wan jaga jing telak ha ka wai pat ka jing sang do let jaga jing sang pai sutra jing telak mo nde jing lap jono day na ka bor jong ka jingrwai ka dor jong ka jingrwai ka penim ya muslim de bakodor bat ka bor ka dor jong ka jingrwai ka long ka ba kraw hadu kata ki tin jong ni ka jingrwai na sulang hakut kilong kentin ki bakia bat ki badan jumut bat kini ka jingrwai ka long kum ka we ni ka jingrwai ha ka balang ka jong blai haba ni khot cha ka jingkala bong di briu kakta ya gibreu da ka bor jong ni jirwai semsi ting la pule ya kene ka benta ke benengkong dengan ni scam oblem gerku ya kene ka benta ka bengilio ben pule kalabiang ke por tangkan ni la lai pro kundai minit tam di ka bhasibuna beng sengek tangkan ni nang ba pinyo ban kli jing kli namar ngasno to ya ledero ban kren jrong ban pule biang ya gane ka bala ai hadin ro ngasneu kamda ka khambang in ailat ban kli nang bangin yo jing hikai bangin yo jing yarap keno ka bangin ngodam kam to blen garku ya kini gi benta gi bingila pule khandai tele gi mat halor ka dor jong ka jirwai sim tran garku nag benta ka boram ju amen